Kane ka dei ka Batesi TV. Ki nongtrei jong ka Nongpoh Civil Hospital kiba don ha ka lama jong ka Casual Workers Health Association ki la leit ban ai da ka dorkhas sha u Myntri Rangbah ka jylla u Dr. Mukul Sangma ban dawa ban pyllait noh ïa ka tulop jong ki nongtrei kaba la neh mynta la palat shisnem. Kine ki nongtrei ki bym pat ïoh tulop naduh bnai Ïaïong 2016 ki don kumba 97 ngut. Kine ki nongtrei ki la ïathuh ba u bnai Nohprah 2016 ki la leit ban aiti ïa ka dorkhas sha ka Kong Roshan Warjri, Myntri ka tnat ka koit ka khiah, hynrei haduh mynta ym don dak ei ei. Kine ki nongtrei ki dei ban ïoh tulop 6,090 tyngka shi bnai. Hynrei mynta ki la ïakynduh jingeh haba siew ïa ka bai skul ne pyndap bai bam ha ïing. Haba ïakren bad u Bah Shanrupa Thangkhiew, President, u la ïathuh ba ka jingïakynduh ka long ban pynkynmaw ïa u CM ba un leh ei ei noh ma ki nongtrei kim ïoh tulop mynta la shisnem. Bad kumta donkam ïa ka ban hap ban pyllait noh ïa ka tulop ka jong ki khnang ba kin lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Naduh bnai jong April 2016, naduh tu bnai ngi kham ïoh ïa tulop. Te ka pynlong ïa ngi, ngi ai ka memorandum mynta katu ha 9 tarik bnai ba 12, 2016 ïa i Kong Roshan Warjri. Te ngi dawa ïa ka tulop la jong kein. Te mynta la shisnem ka jingeh jong ngi ka long mynta ba ngim lah ban pyndap ha ïing ha sem kum ka bai skul. Nangta ki bun ba ngi leit sha office, nangta ba ka bai kali ka pynlong ïa ngi jar bha. Ta ïa ba pynlong. Te ngi kyrpad kein ha i kum Chief Minister ba in leh khnang khnang namar kane ïa ngi. Kane ka dei ka Batesi TV.